Ibrahim! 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 Kipai ba kathan umyap ha kalama jong kasor upai ba kinong umyap ha kakhandru turik unai lor ajar foi kila penlong dakarali nadu nong diwa hadu mau yang lang kum kadak ban peram joru yau lucky stars iem ubaladong ti ban le be jot batmu simru ya kajingim jong kawai ka khna samla ka badang hapo khandus nam karta ha katai ka sila sakhi ba pai ba kan thop ik samla kilong kmi kirang ba bat ki hybrid kilami pai ba dak bara aru ya rengkat ya kijing tho perta rengkat kijing perta ban peram jor bat dawa ban pengat ya kendon ai bating e persya yau terunar ubadong kati ban le ya katai ka kam ya kaji lang ha katai ka sila penyai dau ba copperfield khar deu saw bat kinong kran ki kan thop i kong play biang wanyang nong ilam senglong kmi ka than umyap usamla giantess lingdo balami khmat ikseng bhalang kathai umyap usamla Oliver Twist marngar balami khmat nakseng samla snong diwa usoda kasnong nong diwa uba shooting kharbani kakong memories nyang lang president HYC West Castle women swing kinong ilam ka vidpi bat kwe dia mi pe pa la la ja yang ay phi ginya teli para khasi ban penstom yang briu ba kumuni namar lamdang imnong ki beteli un sayo kalak Usayo kapor ban hangame ban snongmeng ban thambore ka hok khamtam ju ki khna ine khna bedang khan reels number pli ha ka jing sisa ha bangi pat ula dai ban long pa jong i ne mar lok jong men ban udai unong penjot ya ka jing im ka jong i ka ka ne ine baro ki dai ka jing long ka basniu ka ba une briu kum kana ai de kinong kren sakhma do shat im lang ba kisor jong kinong mi ap ngi dawa ba ya ulok star sim ka jing penstom ya I kan kampalat ya Julius Dortham namar kata hagane papor ko ki sur do kinong umiap tongin yang teli bat ngindon kawai ka sur bang penstom pa yano ubriu ubalong kumuni ulokistar sim kum kisang balang habang itip ya ka ka balajia ka santrik jong benai ba pra jong nisnem ya ka ba ulokistar sim dakabar ula tham da kabar yana jong ka para kan si ban le bor ya ka haka ji shisha u preu u lok sar sem haba ka mensem jong u kala kum ka donut mrat ngenom pediang da leleru ya maka emlang ka salang kum ki seng halang kum ki pa jong kan upai ba kasur jeng upai ba kino umiap ngen hom pediang ya ka bakum kane kan wanjia kan jia ka imlang ka salang nidon ang ne ka por menta da ka bawin penrang jur bakum kine kinom jisu haka dong ka than pat ka ri pada ka bri nyu trepi baro ka we ngi dawal ya ka ngi penrang ya no le bija unang le bija du de ban yo ya ka jeng penstam kat kum besong ka an bat dalai reiro kinong umiap kenom pediang kinong kasur upai ba kinong umiap kenom pediang yaki kam thambor yaki kam lebor yaki kam yurat kam tam yaki yen kiru kenthai bat kam tam yakalong renyang jong kithai sati reki thai ki khna ki balong sati nakalian jong jong kasang kenthai jong ka umiap hi ni dawa ya kas ya kibor jong kaan khamtam na kaying bisa bodon guram bakan ai ka jeng pesejak pating e inu priyo khanang makan lang ro ka jeng senang da benta jong kiwai makin nam nusu banda ini kam ki pa penchong sia ya ka imlang ka salang ya ki senang kita wi khulung khna namala da kibor namala da ngi kum kinong si senang ya trilang mat kibor jong kaan ngila ban le handai la da ngidon ya ta ka mensiam ka jeng sengau le ran ka jeng sengau priyo bat kajing semua bahaya yang ngeskam bangin nam la balai ai nama balai ngileran ngimnut bani tu ngileran nama balai udai bahaya udai human udai para jong ajong pi ngileran ni dai ladang ngimi sekmat yang bangun ai yang ngindawai kajing pensejang ngindawai kajing penram ngilak bantai lakam nama kajing puri kajongi ya ki ai badak kajing sniok bawan senang kita jongi kalong kembangi pencelur dei kinong lakam sniok ni pencelur ya unang ya u kan nang lekam snio makin nang pen khara ya kijing snio pag snang kita gi jongi ni dawa anak sarkar bang penstam tengak yang beliau nama ki kam gi ba ule kira ada hak siapa ban penstam